Kameglia Board of School Education embos kan penlong ya ke examen Higher Secondary School Living Certificate HSSLC bat ka exam Secondary School Living Certificate SSLC nagbanta ki khna pulie ki bala sakta da ka klam COVID-19 hakim nai bala let ya kani kamal leta ya ke jelang bala khli do menteri ketan ka puli puthi ba lakman romboi ha ka bal ren lang da ki officer ketan mat kumjuru na kabut loong bai ke exam on penlong hadin ke jelang i jimut bat ketan ka khia bat kalong kaman hakajela nakada klam COVID-19. Hak kajing ide bat ki exam ki basa bat ya kitu ki candidate ki bampat la ban pendep ya ki exam jongki nakada ba ki don hapo containment zone dan in contact bat kini ki bayo positif. Tekat kum ka record jongi ka bangi don nak meta ka class 10 SSLC ki don live sound ki candidate ki badu ya exam baro bom yok banjele bat nyop sangut kibadu ya kawe na analai teli ki exam yakine baro ka embus kan sa kondok yak exam na kabenta kine kabaar na kabenta ki cluster HSSLC kiba do banyele exam kawe na analai na saw kamot kidon kendai farngut bat kiba do banyele baro kidon khasan ngut kini kilong habaro ka state ta yakane ru ngila decide ngila rai ban ngin pelong biang ya ka exam nak menta kini kibadu ban yale kabalai kidon ki minor paper ki bahasa Southly ke computer science ka statistik western music bat ka vocational studies nak menta kelas yakine ngilarai ban num pelong syuk exam nak menta kine ta ka embus kan work out ya modalities ba kan IMAX hi ya kine ki subject ta kata kadeka rai kajongi menne te ka exam ka banlong na mta ki basa kitu bom yok banyele kalong tentatively kalong hapdeng hakiti yo baar jongo banai Julai khnang ba katarung india consult ba department ba in pay ya situation hapo ka state Hakoi per kaliang ulong baknat kalarai bak result exam class 12 on penmana haswa kalai pui trik naitung kat ban nakabenta ka exam SSLC pat katnat kandang pej bini haswa rai ba longkat ba longru ngiriban la ban penmi hapo kalai pui trik ubnai Julai kini kide ki rai jungi benta ta ya katarik ban pelong ya ki exam ki basa kumno ban pelong ki modalities kin sa ka embus kan sa wanra kan sa isu ya notification hakini kisni ki banangwan ngi meneng ya kren kabakongsan kalong ba khamtam ya kini kelas 12 tangi lara life with but ya kanirung kremen bakat bala ngin penkloy kat bala